Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Daga jing temu ban penmi pisa naga benta ka jing rakhi Jubilee Ksiar Jong School St. Mary's Rangblang ka Golden Jubilee Celebration Committee kan penlong ya ka jing Yakob Shat. Kabala tip kum ka Grand Performance Meghalaya Dancing Competition ya ka ba on penyait daga Western Khasi Entertainment Meghalaya. Rengkat ka jing snok tilang. Bat ka All Meghalaya Dancers Association. Hakatay singi on yadon lang ru uklor syat bapau nam kari u Steve Jerwa. Harengkat ka jing yadon lang ukaitor khasi u wan bha kongset. Nang tau ba kit bok taba u President jong ka All Meghalaya Dancers Association. Uba Frederick Tongkar, President ka kanhon Western Khasi Entertainment Meghalaya ulaong ba yakatay ka jing Yakob Shat on penlong haka arpun riu tarik uyayong arhajar arpusan Hamadan jong ka St. Mary's School. Bat ka bayrong nakabenta kinong yasimenta hakatay ka jing Yakob kanlong sanspa tengka uway. Bat yakipait ba on shim shispa sanpo tengka ka bayrong ban petkai. Kikos nam nakabentaw nong job banengkong on ay arpo hajar yaw balong baar katsan hajar. Bat yaw balay shipo hajar tengka nalor kata on donru bat kiway pat kikos nam kerpang. Iwan ban kerpat ban pentip apeng jongpi ba kene ka kunhun jungi ha ka jinga trailang rengkat bat ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang ngin ya penlong ya kawai ka dancing competition ha ka ba nakaliang jong ka All Meghalaya Dancer Association ru kalong kawai ka benta ka bansay don bentalang bangi kawai na kiri program nakabenta ka jingle burom jong ka school St. Mary's High Secondary School ka jingdap jong ka San Posnem jong ka jingdap Jubilee jong ka school kumta ni nakaliang jongi kum ka association ni sawanra ya ki arngot ki klor jong ka ne kari kasi jongi kata kalong iway de Mr. Steve Jerwa ubalong winner jong ka India's Best Dancer Season 4 and so one man perform ru sa wan bah kongset ubalong way nakikun samla ustar klur jong ka ne kari kasi jongi ban pensyet pensingan nakabenta ka jingerap ya ka school apun reu tarik jong mentau na April arjara pesan kinsodon shibun ru ki program bat ki activities beper ha ka ba ki khlung ki khna ru kila bani don bentalang kila ban ya kemen lang ha ka sngi ha ka ba ngin sawanra bat kin don ki judge games beper kum ka bouncy castle trampoline bat ki way daru de nang ta pru nakabenta ki pajma kin don ru ki jingelekai ban penberngya na mta jongphi nado kapor shipho je man step hagne kapor ngidon hangni ban khot ban wer phi ba pinwan ban ai man simlam but ban yarap nakabenta katay ka jingdon kam jong katay ka school nakabenta ka dancing competition ki khusnam jong kinong job kansalong arpo hajar ka baningkong khatsan hajar second prize but shipho hajar ka third prize pada ka juga por shipho ki consolation prizes but ka bayrong nakabenta kane ka dancing competition kalong sans pa marway but pilala hiru nadu menta pila banda nang call no online ikini ki number room but kapor nakabenta ban sedang kansalong hinadu kapor kharway beje step nakabenta ka dancing competition sai si sen si wat biang ni khot ni wear pi ki pai ba fins ngo ba ban wan ban ya kemen lang ban ni ha ka te ga sngi